Pelisabta ni pi bara dan yang por siapa ni sedang yang jing sikri jungi tu ni phalang ni ke nomor durai ke ba sispa khatlai la jan deng pom bau swayun wa ibril kia Oh deban long jiwan kata kasih Oh deban long jiwan kata kasih Kami cinta belajar kasih syenkan sawan Oh deban long jiwan kata kasih ka jingrai babut tenginnya phalang sia ka kot jingrai ka basau spa lai spa sapuai Anda singi baro badya ungin wayaro kado kasih kading jauh tiao kan lo Anda poisa si liang wa Siapa riu kutin syongsa Kano kasih kading job tiao kan lo Kano kasih jing job tiao jing Kano kasih kading job tiao kan lo Anda nirwayo sana Aka ying simba pela Kano kasih gadis jawab tiao kanla Anda surok siar pernah Minyak badwil ku tendang Kano kasih gadis jawab tiao kanla Anda barang yang inwai Ya kajing wai batumai Kano kasih Kajing jauh tiao kanlau Kano kasih Jing jauh tiao jing jauh tiao Kano kasih Kajing jauh tiao kanlau Anda ngiwayo sana Aka ying simba pela Kano kasih Kading jauh tiao kanla Polisi bunyi pi barok Wapilai simbet talang bunyi kena kejigruai Kubli sebetulnya pi barok Ezekiel penong barko dekat barko Konggum ni Batu sumar kuj Ya kasni sabaton jonga batkin long kada kapdeng jonga bat jongpi bapin yo tip bangalong utrai ublei jongpi
de da kini ki kentien ko ben priang sobai pi baro ki dukhot balang jong kanong po bat kum chu ru ki paralok ki parajor jongi ki baya sakri lengka lang bat ni na koi ka por koi pat te kini ka po ya ka jing pulis dang jongi pat ngin phai shiki kam ki apostol dunong basau dukhot ka ba arpo ka ba ongum ni Namar ngi ngim la ban nom kren ya ke e ru ya ka ba ngi la yo I bat ngi la yo snyo kani de to ai bo ble un ku ka jing pulis dang jungi tingin phai pach ka jing rise dang jungi shaken number jing rai ba arspa prapusau Batang kajing song thang Kaki belakar ku gerbang Mulai nong tahu labu Bahkan nong kabar kentang Sabatan jing song thang Mulai jingkar kubu Tiangi kalong dadang Leng basha bang jukucu Wajib sobat berdek Lem neki dam bijongkan Nama syatai syashilia Di don bun kiba kamba Oi sabaton jing song thang Mulai jingkar kubu Tiangi kalong gadang Leng basha bang jukucu Topin bem klik ka jing duai Yusube ku bishbon try jing da jing ke jumi ni kita yo bar shitayo dorong kalang bat ngiro try kani ka step sabaton try to don kalam ki para bangi jungi kumju baya shakri lang bat ni te don kalang bat ka program da singi bar singi kumju to don kalam ki ya baro ki bashi mentar kumju to semua try ba jing to jigi to ba try pop rengka pu si ima ba pan amen Amin Kani ka por kerpa ibanin ay ka jing dua yang ta ka jing ay ngu. Dunia pendam klik ke jeng duai. Kok pa jengi babaning sisin duai mina por polisi pun prime la don ka pengi ki por ki balai pa try. Polisi pun prime la dam la smart ngi wei puai ba try. Patwai ni ki jeng ai jungi ki baret try kinong ki jeng ko try ki bala ban ai bat ki pamla ban air kum ju try. To don kat ma me try ne ka singi bor singi ka pengi dang skri ten ki tang jong me. Ki ne baro duai ka tang skres la kata amen. Ai ko blai bani tu ya ka jinglum jing ai ngu ba ka jing duai kunju bara kane ka por ni yo e ka mission story na I penshai Kublai sabatan bat kastap ka pasuk ba kamen pi wei bara ka tingi to khana mission jangi mta kastap ka wan kari Liberia bat kadai ro shapang karukam pensuk pule kaya tho yangi shapang wei ubre ubakerteng ujio konyon na kashnang seya na Liberia
Ujo kenyan nang ban pule hakasno jongu dan batang kawai ru kaskul kum ukhna ula trailak ula rab lar riang hakalengkha kaba jong kalong ying haba ularang ba ula syong kurim bat ula yo khandai ngut ki khun bat wi betai hi ban trai ya kalengkha bat shimla dan kam banang ban pule hendrai hakawai kasngi uwai unong yalap 7-day Adventist Willie Helbig ula wan syasaya namar ba lakwa bantip syapang kakot ba ujo bat kipara nang kendong kila kerpat ya Willie ban hikai bat batai syapang kakot ba Willie ula menjur bat hadin shibnai san phongut kirang ba breu kanong kendong saya bat kanong kendong kebahajan kadeyu kila sya penbaptis Willie ulalong baningkong ubreu ban sya pen kentang pastor ha Liberia uang hakita kit khot balang batmai ba menta kaladai sakapali jongki bakin pensapriang ya ka gospel ujo tipshu unne kumno ula id ya ujisu badlakwa ban yesam ya ka gospel henry ula dab sau phusan snem karta bat shimla nang ban pule Willie shimla khuslai ula kuntu ya ujo bat ya sanmut ki weipat ki para khot balang ban yo jing tebet ha ka skul hikai benya ha ka ya ka kotba kabadan hadeyu ha ka sngi baningkong ujo ula phai khmar sya kita ki sangut ki bayadan lang bat ha kamra kelas dan uweiru na pedeng jongki ubala late school teng dan uweiru na pedeng jongki ubala nang ban pule udan ha pedeng ki bayalong hi kumjo hangta uwili ula duai bat ula ai haki kawai kakot ba haman uwei naki nangta ula ple bat yala ka kotba bat ula peni ya baro hnriu ngut kumna ban syam ya ki khot ki bakham don kam ula pule jai ya kawai bakawai na kita ki khot kotba bat ula batai pensyai ya ka jingmut jong iwei ikentin ujo ula duai nadu mensim tip kumno unla ban kenmau ya kita ki khot kotba ukwa ban yalap hakiwei syapang ka jingjan ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ hendrai tip lada unla na ban le ya kata man na kasngi ujo bat kita kiwei pat ki parlok jong ki kendu bat Willie ban yo jinghikai na man na kasngi ujo ula duai ba mensim bakhoj kurkhu ya ka jing pule jongki ha ka wei kasngi kat ba Willie udang hikai bnia ya ki khat kat ba ujo ula shem ba shem la sitam ban shem ya ki khat kat ba uphai sya ki parlok bat yo ba kila ban shem ya ki khat da ka basuk te baro hnrimut kila yang jaj bat kila pule ya ki khat kat ba ha unong ya lap ubala penkendet shikadai halaying ujo ula persyang ban pule ya ki weipat ki kot hendrai la itu ya ki kentin ula shim saya kawai kakot hendrai shim lala pule ya ka hendrai ulala ban pule kakot ba da ka bajam hadin ujo ulalong urang ba balang ha ka balang Adventist balaseng ningkong kabasyakri ya kanong kendong saya bat ya kiweiru kinong kendong ha usnam khat khandai spa lai punya wat shim la let school ulalong uba tebet ban hikai bat ban yalap naka kotba ha ka ying manne batmai ya kabala tei hanong kendong newses ula klap na hausnem ar hajar lai ha ka ba ula dab kamba khandai posnem karta
kalau long ka jing tray sim khoj ong ukhun jong ujo seya ubala dab rip snem bat ulalong ru urang ba balang udai sim khoj uba ai jing tip bat ukwa ya ka khubar 7 advantage bahkan poi sha kane ka jaka jongi ula penla ya ukpa jonga ban pule ya ka kotba long ukhun jong ujo ni katu kat ne bentan na ka jingkan show sabatan bakhat lai jong kan ka quarter kan yarap bantai ya ka ying school kabadan nado kelas KG hado kelas 6 bunchanan Liberia kaban yang pli ya ka ying school kabala sha panjat panpra ha ka thma po ying bun snemen shwa kashnang buchanan kadon hajan kanong kondong seya ngit kem bakane ka jing thu khana mission ha kane ka step kalau long ka jinggar khu yang i baro kiba la yos ngeu hoi la se ngiru ngisem ya ki jing e ban sngu thu bangi pule ya ki ktin jong u habakum kata ka por to ngiru ngin pan ya ka bor jong ka jing pan shai na ublai khublai shubon ngai ku blei pencai entah tu ka jing thu khana mission batu ai bu blei kur kui phi kat ba phi don chajangai ru bat bun don kalang bat phi kat ba phi betengi ka jing pule jong phi kum jo bat akani por ngin yo pa ka jurai pada jingrai pedeng jungi number jurai ba news pa apu khra akani ka por ngin yo pa ka kelas na imis karpran Kublai sebetul ni pi saci sienpan ila poi sekelanong ka paar ka jing puli jongi ha kene ka sngi ka dei
kajing sakhi ka bakamen kabor jong kajing phala basimet nglai I men chim tayo balei on phala temen tapat ngin pej ya kabor jong kajing phala ka basimet dekat kan mau jong I la syam hakikam sau arpo ka ong kum ni namar ngi ngimla ban om kren ya ki ei ru ya ki bangi layo I bad ngilayo sngew shwa begini aja khamat tugin pendem khli ajing doai ku khpa ji phabneng hakani khlemat ngdwai menor kat bat ngi wei pi wei bat kham tam bat nga kat bayalam mi ke kelas ai ba musim jong mi ya shwa jongi bat kham tam mi nga khnang bangala ban yasam yak ei ka bala tho haga kot lenong bat ngi yo kejing mentoy bekenjam musim lang ba kejing puli hakani ke step tu sngaw jukhat karpat kini ngi pan ngi dam makarteng jisu amen. Kadon kabor kabamayan hakajing phala syam mensim kabashimet habai ki do anut jongi lapen sai da kajing e jong ukris bat habayangi lapen kala da kajing ai e ngi don shibon ki e ki badon kam bagin kren shaphang jong u kalong ka bakrau e ban yasam yak e ka ba ujisu ulale na ka benta jong no re jong no sakawai pat kalong ban yasam yak ei kaba ulale na kabenta jongi shimet kalong kaba ban persya yak jingsem kaba shimet jong ubriu kibriu kila banetai nia yaki niam yi theology yak jing batai jong ki dekhot bat kila ban ken bainru yak niam hinrei la da ubriu u yasam yak ei kaba ula shem haka jing im jong u lada u ongkum ni ngala long shisin ubam don dor ubam don jingkermen ubadap tang de kipop hinrei menta ngadon ke jingsuk ngadon ke jing temu ha ke jing im nei men shwa ngam don ke jing temu ha ke jing im hinrei menta ngadon ke jing temu ha ke jing im wat kibriu ki bom ngej bleiru yaki on kata da kabor jongga gospel wat la kibriu ki ma de ki jingkala kabam mut kendit lani lengba ke jing yasham kum upol ha galenti Damascus bun sin ke jingkala bamut kibriu kaja katba ubriu unang itu ya ke jing kordor jong ke jing u jisu da ke jing sngongu ka bakrau ya ke jing ai ke ba phala jong u bada ke jing sngo thu ke ba jeliu jong ke jing sngongu na ka benta ke jing penim ya kabala terwa hangi ukres upen kala shisha ya ka jing themu bat jing mut jongi ha ka jing im dei kani ka sakhi ba ka perthei ka don kam bat ka thrang shisha ngin pois kisngi banangkong ka jing sakhi ka ba ar tatin nangi puli ha umar ka san hadu arpho hangni ngi yo hanila tho ya ka jing yi tho khana phang ubriu ba shong ksoi te habayu ula penkia ula kwa bandan bat ujisu hinrei balei ba ujisu upha no yang no ubriu syadika polis bu unsaki saki bahayeng hasem bat sikilok kijor jong u haka jeka ban penhe ban pensan ya u haka jingai ka ba thamai ka ba ula syam da ka ba un priang ya uni ubriu uni ubriu ula kwa ban buat yu jisu ban don kat buat jisu hinrei jisu ong yu kilech ki bahayeng basem sikilok ki jor bat yathu yak ka ba utrai ula le na ka benta jong me ka ktien de ka polis ka wan na artli ki ktien de ka ba buat shiphau bat polis ka ba mut ka nong ba ka benta jong ka de ka polis ka long ka jaka ka ba don shiphau tli ki nong ba haki spa snem ki ban nengkong kini kinong ba ki so lang da ka ju ka dustur bat jaj ktin bat ya uni ubriu ubashong ksut la itu da baro ki briu ha kini kinong ba ula pen syap tieng ya ki briu baro da ka jingle bor jingle runar jong u ujisu la yo ha u ya ka jing thrang bo undang ubriu ba khamba kumta da ka kamba ka ba phala ula pelaj lu ya uni ubriu na ki ksut ki bala pensitam ya u
Habaki breu kelayo sengau bau jisu ula syai ki ksuit bakin rung syaki kenhon seniang bat baki seniang kelaya marek lamwer baki kelaya no syariat bat syaduriau kilaya wan ban kami ya ke ei ke balajia ke gospel jong Markus ke bu jingkan mau Markus san khatsan ong kumni bat kilaya wan ha ujisu bat ki yo i ya uta u baju syong ksuit ba usyong bat ba ukum bat ba ulatip breu bat uta ubala judon ki pat ba bat kila syeptin uni ubreu ulayo khiapat hakamet haka jingmut jing perkat haka jing sngau bat haka mensim ka jingmut basisha jong ke gospel kalong ban penkhia ya ki breu ki bala sya penjat da ka pop sya ka jinglong ka bajanai ka ba ukris ula thau yaki ubriu ayu pat uba kambiang ban le yalam syakini kinong ba palat ban ya uni ubriu ubala yomat ya ka jingkela bat jing pelait na ki pat ba ki ksut ubala ban phala ya ka jingsyam syakini ki benta jongkari barok kawe kelen jiwait ka kren ya kani ka ongkum ni lalap ha ka kot jingthang ki arta ka pitch lais ba sopo ongkum ni kum kinong phala ukris ngidei bania thu ya ke ei ka bangi tip badik ei ka bangi layo i ngelayo sngau bat ngilamat ladangi bot ya ujisu man la kasin jam ba ula pen i ngidon kamat ka bas kem ban keren bat bania thu kumno layalam yangi ngila bania thu kumno bagi lamat ik jingkular jong u bat bangila syam baka jingkular jong u kalong kibashisha ngila ban sakhi ya ka ei ka bangi latip ka balong ka jingai ei jong ukris kani ka dei ka kam bangin sakhi ya utrai ka ba ulakhot yangi bat ka balong ka jingdon kam ba kongsan jong ka perthei ka bala jotno ublei barado bor upendan kami kinong sakhi ki bashisha ki bala kala da ka jingai ei jong u ba un pen kala ya ka perthei dena kata ka dau jisu upa ya uni ubriu hadin bola yo ke jingkhia ban lej ban yalap ban phala ban sakhi ya ke ei ke bu blei ula le na ka benta jong u namar di ubriu uba barok ki ubriu ki itu ban ka jing phala jong u kan long ka bakham don bor namar ya ke ei ke bu un phala haki ka long leg ba ka jing syam bat ka jing yo amat jong u ha ka jing em jong u hi kasni ka baat ka bakpen bena ya ukris ubala mi pat kadai dang step kasni sonde ki arngut ki meri ki la lej step cha ka jingtep u jisu ki klam lej ban kli ei na u ka ei hi bu ubriu bayap un ong hinrei ki don na kawe pat ka jingthmu kasian ka bakhat do bu yo i ya jisu kalong hakapor bau sya sa narphna bat kamet jong u kalong ka ba mi snam bala bit snam bat da ka ba jingem snam ka jingjia ha ka ding phna ka lakta jur e ya ka jingmut jing perkhat jongki mentapat ki dei tang ban shu pendap ya ki kamram jongki da ka jing susi ki la ya la ka lenti sya ka jingtep ban pensle ya ka met jong u ka serngeu jong ka jing susi kala taplup ya ka jing im jong ki bat ha ka jing kthang kala wei jong ki ka long ka bom tikna bat ka bom dan jing kermen haba kila poi ha jing tep kila lengo haba kila shem bakala thli umathayas ola bu jing kan mau ya ka jing jia jong kata ka jing mi pat mathayas arpupra san ban riu ong kumni hinrayu taw angel ul dayathu uda ong hakita ki kenthei tuwat syep ting phi na banga tip ba phi wat ya ujisu ubalasa narpna don hangne na ba ula mi no kumba ula ong ki kenthei hangta kila sneu tlam da ka jingkemen kila kemen hado kata ha bikli sngewi kini ki kentin jong angel ula o badum jong ka jing sungsi ula ja no na ki khamat jong ki pat ka jing shai jong ka sngi haka step ke jing mi pat jong u kala pharnai haki kamit jong ke jing sngsi
kala kutno ka jing kemen kala palang ha ka dur khmat jongki bat ki jing ruai jong ke jing yaro kila bujli no ya baro ki umat bat ki jing yam sngosi jongki hau markas khan riu iwe yado khatwe hang ni ngin yo i ba kamiri ka jubab ka jubab jong kamiri haba kala syam ba uji sukris ulami pat na jiktep hadin ba kamiri kle kendo ya uji su balami pan kala mare ban ya thu e ka khubor ka babha ban ya sam bat kam dei ban sngap jar kala kemen hadu kata-kata ba kamla shuban kun haladi kamla ban sngap jar ka kwa ban ya sam ya kani ka khubor ka babha ka baglayo sngew naw angel hagani step ukris ula impan ka jingtep jong u kala thali bat ka perthei baro ka wei ka dei bantip ya kani hadin bamangiru bangilai kendo ya ukris ubala mipat ha ka jingyai lenti jong ka jingim jongi ngiru ngi dei ban longkum kameri ban mare stet bat ban ya thu e ka khubor namar ka khubor babha ka long ban ya sam kanu kalong ka ba phalaru bahadu kanu sin ba ujisu ulaya thu ya ki ya ke e ban saja ulaya thu lapa ki senran jongu ba ya u on sa peniap bat ru on sa mi ipat ulaya thu ki senran jongu bat habaro ki badan bat u bat ikitu ki bu ulajit kerpang hinrei kila kentaj ban ngej ya ka jing phla jong kameri walau jisu labun sin ulaya thu e ki hinrei onda kameri kalawan ba dia thu e ki ha ka tu ka step kim shim langit ya ka marmar kite kilayo sngew markas khanreu khatwei kite haba kilayo sngew ba udang im bat ba ulala yo iru ya u daka kim ngej satya ya kameri kumta wadda kisenran hiru ki jong ukris ki klem ngej marmar ngiru ngimdei ban lengo lada kiwei ru kim pediang ya ka jingej bat ya ka jing phla jongi la ka sngi ka balai ka jing im ka bala kala ka wanra ya ka jing kala ki kam saw khatlai ti haba ki lakmi tho ya kata ka jing shlur jong u petras bat u yones bat kila sngo tho ru ba ki long ki breu ki ba khlam jing hikai bat ki ba bi kila sngo phla Henry kila itho yaki ba kila judon lem bat ujisu kabalang ha ka testament ka bathamai kala roy e ladan hadu lai hajar ngut ki bala sya pen baptis ha ka sngi pentecost daki hajar shushu la pelang sya kabalang hadin katu kat ni tayo kata phila ben syam hakikam saw lenong bat khot ka basaw Shen kabar sorkar kala itu batip ya ke ei kabalajia. Kini kireu ngai haka testament ka bathamai kila don lang bat ukris ka jingim jongki kala kala shisha. La thau thamai ka jingim jongki da ka jingai ei jong u bat kimla ban skap jar. Shisha haoj ngim dei ban skap jar ya ke ei ka ba ukris ulale bat ka jingkala ka ba ngila syam ha ka jing im jong lang ba ka jing e bat jing ai e jong ublai ki kam saw iwe hadu arpo langi pule ngiyo i hang tu ba u petras u yeng hakmat petras wat u yones ki yeng hakmat jong ka dorbar kini ki reungai kidang long ki bathamai ha ukris bat kila hab ban phla ya ka khubor u petras ri u nong tong do kha ubahe ke sentur lesi ubabunya ubak kren lapen kala yu uda ka jingai e jong ublei u jacob bat u yones ki khon u perthat kidon ke jing e bente ilakam ya ke jing dom riang jongki hinrei lapen kala ki da ka jingai e ublei u thomas uba artatin lapen kala ya uru da ka jingai e jong ublei ki senran bat ki dekhot jong ka balang ka banengkong kila don nila ka jong ka jing phla ban pen pena bat kimla ban snap jar pet ya kani ka jing kren
ka badon bor jong ka Ellen G. White ka balashim na kikot mau jam cha ukres hani ka ong kan simpor ba ubriu unwan cha ukres ha uba lakha ha ka do nut jong u ya ka jing thrang ban pentip pat ba syakiwai pat bahadu katnu jisu ulang ulok uba kordor ya ka jing shisha ka ba pen im bat ka ba pen khoj amla ban syukun ha ka do dot ting i hang ni bagi senran jisu haden bolaki usbeneng kila yalam da ka jing shilur bat da ka jing ai bor jong uben sim bat shibon kibriu ki langet ya ka jing phla jong ki namar kila syam ya ujisu kila ya amat ka jing ej bat ka jing ai ej jong u bat ka jing phla jong ki kalong ka badan bor bat ka bashir hem bat bon kibriu habak yo i ya ka jing kalah ka jing im jong ki hakani ka dakot ki kam saw khat lai ngai i ba wat ki bor sarkar ki ithu ya ki wat la ki long kibriu ki ba be ru ki ithu ya ki karukam kren jong ki karukam long jong ki bat karukam phla jong ki ithu ya ki ba ki dei ki ba la judon lem bat ujisu pedru ya ke ei ka ba ki nong ya lam niam ki ong hakikam saw khan riu ki la phla hakaba pau ki la phla ya ka jing shisha jong ki kamba ya ki balale da ki ni ki briu ubriu ula yo kaj uyeng hakmat jong ki wat halor kini baro ki la kentaj ban pen kala ya ka jing mut jong ki badru hapdeng kini ki jing ya persya ki bapa u Petros bat u Yohanes ki klem kertiang din lani sange ban phla tangin pois kesini ka basau ka bayasam ya ka jing ya shem jongi hakikam lenong ba arpun riu ni shem ba upol u yang kum u koidi hakmat jong usim Agripa hang ni ukren markman bat usim upol ulai phla shem mensim ya ka balajia ha u ulai tho iphang ka jing im jong u om tang ba ulong nong pun sitam ben ya ki nong buat jong jisu henrei ru bahaden ka jingkala ka mut jong u ka jing im jong u ka long ka sakhi shaphang jisu bat shaphang ka jingkular jong ka jingmi pat jong u na ki bayap haba upol ulap kala ka bamut ha ka lenti sa Damascus utrai jongi ula kren ha u bat ula ong henrei tukhe to yengru namar khnang ya kanikeng ngalami pau hame banthung ya me banlong unong ya lam bat unong phla ya kini ki e ha ki ba mela yo i yanga bat ya kita ki e ru ya ki bangan pen pau ya lade hame ya kini ngila ban syam hakikam ar pun riu kan riu ni baro ngi tip yang jing thuk khana jong pol kumno ba ya ki jing im jong u la pen kala haba ujisu umi pau ha u kat bodang lecha Damascus banesa me ke jinge jongi kalong ke jinge syam ka badon bor kalong bad yathu ya ka kubo ya ka ei ka ba ukris ulale na ka benta jongi ha ka benar ya ka ei ru ka ba ule ka jing im jongi menta bad ya ka ei ka ba unsale na ka benta jongi ha kalawe kedai kata ken ka bangi dei ban phla ka jing phla kam dei ei ru shaphang jongi barabor ka dei shaphang jong u dei shaphang jong u jisu ba ka ei bla le na benta jongi bat ka ei ka bu uyai le ka benta na ka benta jongi bat ka ei bu un le na ka benta kalawe jongi kedai kata ken ka jing phla ka dei barabor ka dei ban dei shaphang ublei ublei u dei ba map ei ki pop jongi u ba penkhia e ki jingpang jongi uba penpong pan sengat yangi da ka jing e jing subun bat uba penhon yangi da ki ki babha ka jing phala ka dei tang ka jing ya sam ya ka jing ya syam jongi shaphang ka jing ai ka ba phala jong u ka dei ka jing phala ya ki jing ya kendu ki ba shimet jongi bat u belai jong ka jing ai ba phala
Wat la upol bat u Yohanes Kidon gila kijong kijing ya Shem ha ka jing im baro arngun kidon ya ka jing ya Shem ka ba mar khman bat u Jisu ka jing ya Shem jong ki bat u Jisu kimlong kita ki baja tang ha ka wei ka por ka ba menor bat kila kutno Henry kidai ki jing ya Shem ki ba man la ka sngi klem kut syu da ka jing kemen bat ka jing e jong u bat baki ya ha ka jing shai bat ka jing shisha jong u hatu ka jing kala ka bamut kalong tang ka jong ka menor marwe tongin pe ka jing kren jong ki ilen jiwai shaphang ki to ki ba perkhat ba ka jing kala ka bamut ka ba men shwa jong ki kalong baro ki ai haki kathok gumne la kumba lada haba kilatip ai shisin shaphang kanyam bakim don kam shu ban kala kabamut man lakasgi hinrei iwei pe iwei nangi ngidei ban kala kabamut man kasngi te ka jingkalak bamut jongi kadai banlong ka jingkalak ba man kasngi amdei tang shisin ngila kelak bamut ngi priang yo Jisu kata kambiang Henry ngidei ban kelak bamut man kasngi lang ba ka jing e jong u Jisu kasngi ka basan kabor jong ka jing phala mensim ba shimet hani ngin pet sipang upol kan ba uyeng hakmat usim Agripa wa apostol Paul uyeng hakmat jong uni ubriu ubolong usim ubakado na ki sim jiu na ki Maccabees bat na ka yeng jong u Herod u Agripa u kamba udai u jiu Henry haka mensim jong u udai unong rum u apostol Paul haka ni ka por ulalong batemen ula thaj na ki jingyai lenti missionary jong u bat u badang ya le ya ka thma haka jing shepting jong ka jing bha bat ka jing sniu u yeng hangta Henry ka donu jong u ka dap da ka jing e jong u blai bat ka dur khamat jong u ka pharnai da ka jing bha jong u blai hapdeng ki ai ki balajia ha ka jing im jong u baro ki jing sha shitam bat ki jing janjar ki ba ul shem u da kemen ban ong u blai ulong u bha usim Agripa ulong uba rang uba tharai sniu bat uba donun bat shisha ulong uba per palat naka jinglong babha mar persya ya kata upol pat ulong uba dap daka jinget bat uba la IT syaka jing shisha bat uba doyap ban yada ya kahok kejing ya per hapreng kide ki armut ki brew kalong ka basyai bha haka jing pen sitom upol ula kerpat bakin sya ayu bu un kren ban yo jing bedru na usim Agripa langi puli ki kam ki apostol arpun riwe do arpula yang to ngisyam ba upol u yasaj ukren ban yasaj yada yaladi bat ru upla ya ka jingsyam jong u kumno lapen kelai u na ka ba u la julong mensyua kumno ba upol upla ha usim Agripa kumno ngila banang lem na kikitin jong u ka jingsbun ka ple ya ki do anut ha ka ba ya ka jinglong ba bat basniu ki jano upol hang ni shisha ulong ubaladap da ka jingsbun bat ka jing ya usim Agripa ukot ya uriu start jongga riti bat dustur ubala ban jubab ya ki jingkeli kiba ya dei bat ki jiu nang ta usaple ya kalat jing ya kren shaphang ka ka ba udon ban kren
Ngilah ban pule yak syapang ke jingkela upol, jingkela bamut upol hakikam arpun riu khat ar hadu khat pra. Nang ta nanduk kal dekot arpun riu hadu arpu pra pat ngisem ba u siem Agripa haba ula ngap yak jingpela jong upol ula ong ba sa khandiat melapen nget yanga bangan kela long Kristan tengi i hang ni baka bor pla jong upol kalong kabadon bor hadu kata-kata ka bor jong gospel kalakta yus Agripa bat hadu ba ulahab ban ong ba ya ulajan lopun long Kristan lamba ka jing pla ba shimet ka bu upol ula yesem ka jing pla jong upol kumnu ba u Jisu ula pen kelai ke jing im jong u kadon ka bor kata ka badon bor house im what house im u bom don belai om don da ka wei pat ke jing pla ka badon bor palat bane ke jing pla jong u briu u balamat ya ka jing pla jong ka mensim ka balayo ya ka jing kela ka bamut bashisha kadon ka bor kata ka ba pla ya ki wei pat ki briu wat ki sim ki bom don beleiru ki la ngau kendo da ka jing im ka balasha thau thamai da ka jing ai walangim don ka jing yesem ka ba pla kum upol ngi baro ngi dei ban la ban ya tho ya ki wei shapang ke ka jing pla habang itip ya u Jisu bat bayangi la siuspa dakasnam jong u ho ni baro iwei pi iwei ni don gijing pla ban ya sam skiwei ka ba syutip ya u Jisu bat ka ba ya sam hang Jisu kadon ka jing per habang ngitip halade shimet re habang i pla pat ngi tho skiwei yek gijing ya syam jongi ha ka jing im Kristan jongi langba ka jing ai jong Jisu ka jing kordor jong ka jing im Kristan kalong bakadon ka jing ya dei bat u Jisu ka bajeliu bat ka badap hun hadu bangi kwa ban ya samlem shakiwei lada kata ka jing ya dei jongi bat u Jisu kalong shisha ka bajeliu bat ka badap shilei nginom la ban chus ngapjar namar ke bangi kabang kiran na do kada nur jongi kalong sya kabadon bor kumba ka jing tho Bible kabadei bat kababek kabadon kam kimla ban bujli bat ka jing im kabalamat ya ka jinglong batmai da ka jing ai bat kabala sya pen kala da ka jing i ke elen ji white ka pen syai bha ya kan ni haba ka ong unang penim ulatip ba om dan ka bor start jing yanya wat la ka long ka badei ru ka bala ban pen ya ki do nun ka ba lani ban pen luet ya ka haba ka jing kwan shimet bat ka jing long perthei ka pen mau ya ka ulatip ba ki senran jong u ki don kam ban pediang ya ka bor na beneng ka gospel kan long ka badon bor tang haba la pen bena ya ka da ki donut ki bar la thrang rehem bat ki remiang shintur ki ba la pen tebit da ka jingtip ka ba im ya u balong ka lenti ka jing shisha bat ka jing im de ki acts ki apostol ka page lai puwei ha ka kot the desire of ages kalabu ya kini ki sembo jing perkhat ki badon bor ka jing ka ba phala ka jong u Kris kan penluet pen bat kan penjem ya ki do nut haba ka jing yai pen bena ya ki jing hikai jong ka Bible kimla ban le dan ki briu ki pa perkhat ba ka jing phla shimet jong ki kalong ka jing persyang ban penget ya kiwei shipang ka jing shisha ka bakila syam ha ka ktin jong ublei wat la kalong ka badon kam baha ka por ka babiang ban yasam ya ka jing shisha
ka khatin ka jong ublei ka jing phala ka bashimet jongi ka don shibon ka jing ya dei bat ka jing lai loi na ka pop ka jing suk ka jing isen ka jing map bat ka bor ka jing kermen bat ka jing kemen ki bangi la shem ha ka jing ai sngo bha jong ka jing im ka ba bom jukut ka ba jisu ula terwa hangi titungin long kum kini kinuksa ki bala ai ki bangila ya pule ha kot lenong jongi mata kesngi bayak ke bangi ya syam ke bangi lamat ke jing im jongi ngin flash ki wei ngin ya tho ki wei katnu ke jing baha ke bo blei ula le ha ke jing im jongi bat ke bo the hangi man la kasngi tungin duai bu blei un ai borengi bangin plana ke bentaju bangin sakhi bangin nam skap jar ya ke bro le nak bentajongi khnang ba giwei ru kin tip yau jisu kin snau tho bar to ai bo blei ni rap yangi bangin don kata ka jingkala shisha kaba don ka bala ban khata kiwei lengba ka jing im jongi mahaba ka don ka jing kala ka jing im jongi kandan ru ka jingkala haki baro to blen kar khui Ngiko benai kublei miskapran namentaga kelas bat kumju ru to ai bu blei kurku yepi kat ba pidang sakri ublei nakawe kapor sakwe pat ba kumju ru ka ba pidang kersan ka balang jungi ba ya ka jingroi penwai pat akan kapor ngin thai pat cha number jingroi ba aspa prapu ar Kadang kakamban tren namaru Jisu kakam jamukan rakyat pi ulatmu Gloire hukum jamu Unyai kot ya pi Namaram gambala balelan napi Nama Jisu dokendu Syakriya waju kelak Kris kamu Manyaladi banati Nama Om dan balaban lelan napi Kadon kakamban tren namaru Jisu Lakalong kabarit ya pi ulantu Tulit syaki lengka kibala beli Namarong dan balaban lelat napi Nama Jisu dokendu Syakriya waju kelak Kris kamu Wanyalani banati Nama Rom dan balaban lelat napi Tunginya duan. Isube kublei shibon atrai ba meladon kalami akan kesni ba sini. Dua atrai kublei shibon ba meladon kalam ni lembah ke kelas kurkuru atrai miskat pran kat bayi syakri yemen aku ke pos ku ru. Bangi dua atrai minta ki bru ki bapang bestam badona hing hospital kumju ta hi da ki kiti ba klein board jome bikin yo ke jikko jingkia. Ni dua atrai na minta ka jesang arsen kat bangi sedang ke jesang arsen to don kalam bat ni to ai bengin la bengin penkre ka donu jongi min ba ka ik bengin yo sngo na usyakri jong bengin la bengin bu kho ba ka donu jongi bengin la in sam ro shkiwe pat
semua try jebab jintai jingi nama batrai ki pop kayu pesusi merupakan rupapan samen. Ublay ulah kurku yang ni dagak tin jeng ungu haka kelas limba imesel F kapran banyat syakmat haka jing syakri jengi tong ini apa syaka kod jing rai ka number ke bah nyakosan. Don uwe balakloy banyap na marjongam kenang mensim bansayam kan yoim o balakloy banjam kalenti syading nam poban maban pelai na jing tim bob lasa ding nam lasa nar hading nam haduka nula kloy ban syam akan no jing saja try you kill hading nam pop trong abadusha taurang ulong ubajem nun bajigi klemantai men ba open koido no jongam om don jing pen rem shu bat ngatim ngalalai pop jong alasanar hadik nam pop lasadik nam lasanar hadik nam hadukat nula kloy ban syam akan no jing saja try you kill ading nam pop jong abadusha taurang ya ka jingrai ka babut tongin ya pai ka number ka pra ka ba ong utrai usim jonga utrai usim jonga lalong jong melong uten rai ka jing ba jing ker ko tôi klem ko melong uten rai ka jing ba jing ker ko tôi klem ko o jing thao mê la thao ta ngan shan ya o blay jong a o blay bao crown nam jong me kan yai sam o blay jong a o blay bao crown nam jong me kan yai sam ka e kenyan terwa baropa ki jong me jing e jong me try ka dawa ka do nut klem ba bi jing e jong me try ka dawa ka do nut klem ba bi da jing ai e jong me yang to ben shai por ai tin jong a ba jing mo de kin long jong me bravo ai tin jong a ba jing mo de kin long jong me bravo
Ako aban ai kublaya nong yalam jirai jongi kami church pastor H Maulong lembat arngut ki khana samla jongani ngabalang sesisian pat kublai sabaton yepi baro haga kerteng kebathiang tam kebotrai jongi Yesus Christ kiba laban yadon lang bat panis no lang hagani kapor ban yaro pendan buram ya ka kerteng ke jong blai nila yo pediang ya shibon ki jingkerku ha ka sabat school bat ni kermen ba ha ka ni ka jinga seng ka ba arsian ni ka jinga seng jinga tu khana ngin yo pediang biang ya ka jingkerku nautrai lengba usyakri jong hoi ka perthei ni i kala pher bat kala kala bak labak na ka jingwan mani na ka jing sapriang jong uni uknyang jingpang ka bangi baro khani tip covid-19 henrei kum ki kristan bangi tip bangi don yu bleu ba em ide bandan ke jinget ke bak scam bat ke jing kermen ke ba shisha ba ha ka wei ke sni ho u blei un yalam nanti yangi bat un pelat yangi na kani ke jingpang bat nginget scam ba ki scientist ru kinla ban shna ya uni udawai uban yale persya ya uni khnyang jingpang covid-19 tungin dang yai duai ba ublei un yai kerku yangi kamtam ha ka ba ngiyo ya kani kalat ban ya mani u bat dina ka jingkerku jong u kamtam ha kaliang jong ka jingkot ka jingkhia ublei shisha u it yangi bat ngide ban sngongo ya kata bat kaburam ngide ban ailut sha u met bat mensim tiban beteng ya kani ka jing shakri ka jongi ha kani ka no phais ni mani ha kani jing seng ka ba arsin tungin pai shakikot jingrai jongi ka number ka ba sauspa hanyu kupra bat ka kerteng jong jingrai ka long wat kentai ku jisu jamnot Wat kentai ko Jesu jamnon snel kayam jongang haba medang kot yakin iweng wat kentai yang agni ka por ngin yo ya ka jingpule sedang na i Mrs. W Yuria bat na kerpat iru bain aing ya ka jingduai sedang
Hasua bangan duai tungin yapik bangan nak tin jong blay naka gospel jong Marcos kalenong ka baksan kadkhot ka ba atutra bat ka ba southway tin baong kumni nabang kalaong lada ngasuyok ta tang ya ki jankop jong u ngan sakhya ti haba ulabat nakakti ya kata kakena uong haka talita kumi kaba haba labatai kalong ko khna nga ong hapha to yang sing long jing pa jungi babneng sai sien try subi ane ko klima ka mamantang wan dam red biang sai sien hak slak jat bedon bo jo me try subi kalong ka Asia try subi ka basung kenja try subi haba new Asia kana ka perthei ka belong ka badap dekini kiken rum kan ram try subi ka ba me tip khamba try subi hoi try subi ngim yo shu try subi ban ya seng hak ban wan ha ka yim kan tang ka jong me try subi henry try subi ngirang yo kumne kalat try subi ban yo ban yele hakan ka live stream try subi mitip khamba ma me try subi ki ek bar ro try subi nama kan ka long ko bo sha ka jong me try subi jisu be ya rab ingi try subi ya ba kumno try subi mangina man thai ban shakri ya me try subi walang yilong shibun gi jing e hakan ka perthe try subi hoi try subi ngi tips kham ba me long sha try subi uding do bo shan do try subi ya ka jingim jungi we pe we try subi to ai try subi ban ka por try subi min don kan ban the gi jing ka khu try subi ya ka bangi try bangi la sha try ban yang scam ban namon kolon try subi jisu ba e don kat ro kum ju kham tam hana ka po klimat kum ta try subi haswa ba ni yos ngau kham tam gi jing kran no shakri jong me try subi to the gi jing ka khu hawa try subi ya kum no bola try subi ban ya sam ek ting ka jong me ban priang gospel ka jong me try subi don ka ro kum ju try subi na ka po nga duai kham tam try subi ki ba don hap reng gi jing pang jing stam try subi ya ka me try subi ban kne ri ki try subi kham tam try subi ban yo ban shakri ya me try subi halaki jong ki ying at try subi to ai try subi ba men don kat try subi man laki thuying at try subi ki ba shakri ya me man la kata yo try subi don kat ma me try subi bikin man thai shisha try subi walang don shibun ki jing e try subi na buti ta ha me try subi ya ka me try subi men bahas kem banam banginam kolon try subi walang ibun shibun walang don shibun ki jing e try subi don ka ro kum jo ne ka po klimat ka ba man ta try subi don ka ro ba ro he ki jingim ki jongi ba malaka sni try subi ye kini ba ro pan jisu benasra ka ro amen. Ai ko lay ai Mrs. W ya nam ta kajing polis sedang bat ya kajing doi sedang hagni ko por ngin yo lum ya kajing ai nu bat ngam doi nam ta kani kajing ai nu ha jo por Why jingker khu no bleng yo jingker khu na u bleng yo tong in ai ngo ya o baro ya ro piru ki a ngel khôn yuk pa khôn ban men sem ba khôn amen. Tungin ni doi nam ta kani kajing ai nu kumni ablay ko pa jungi ba deng kanung idap dak jing sungu ko bakrau hak bangi la ban yo kum kani galat hak bangi ni asno lang ani sulab bat me hak bani phliu jung mut kham tam na ka tien nge jong me ni yo ai jing kar khu ki jing kai ki ba me
dan nam ta ke jongi we buan ngin ngimiala banya don rangkat banya mani lang Henry ngisngo don bok adu kata taba ngilaban le ya gani ka live broadcast hagba baro kipara bangi ki jongi kilaban yasno lang hagban mani yeme sasisian atra kan ran nyuan ahmad jongme nyuan ai ni jing ai baret jing ai ngu bangi pet im long hakmat ki jing kerku ki jongme atra kan ran pat kini jing ai ngu ki jongi ki bangi ni ai me ki de ki jing kerku ki jongme hi atra nyimla bangin siu keliang ki jing le bahagi jongme ki jing kerku ki ba mela the sei ha ki jing im ki jongi na do basdang jong ke perthai minum la ban siu kliang lanu kham tam ya ka snam ba mila play haulum kalbari rea try kan rat ka bangi wana khman jong mi ha ka ni khlimat ni kwa imi ma men kurku bat pen kentang ya ini jing aingu ibari di jongi khnang ba kan long ka tiar ban sapriang ban sapriang ya gospel ke jong mi bar ko ki breu ki de ban tip ya ke jing ba ke jong mi bat ya ke bar ko ke ba mila le nam ta ka ni ka perthai bat jing thum ko long ba baro nangi ni yola yem khnang ba hagwi ke sni andami wan phai pat men yalam ini shalayang shabneng sa ji sian atrai kan rat khuble shi bo nam ta ki jing kerku gi jong mi tu nangai kerku ma mi yangi bat ni ai ba ka met ba ka men siam shame maap kilat baru borang ji pen susi ya me nakini bar kho ni pa nak tang jisu amen hakani ka por nisno men sibone ba ngila ben yo ya jing roi kerpang but kini ke jiroi kerpang on ai ni dai Mrs B Sweetly but Mrs S Sweetly te kapor ade jong ki muta Pila tranya Yesu Majecing and Besem Matila Yai Bayu Mankasih Mereka senjata Bajing berkubisem Tataro haruan Piaidu Bila ai dilut Yaladi hakaduan Lemsimu sensya yadodun Jing sepi labanyo Maka jing jatai ru Nabahar ukilai jiru Kue balaban o Jing igung panadron Akan no bayapi untuknya Minya selopatyan Hamda jong umidyan Ayalah dehaduan pidan Ilai dilut yaladit hakaduan Mensimu sensya yadodun Jing supi laban lo Maka jing jatai ru Nabahar
I could play Mrs. B Sweetly, but Mrs. S Sweetly namta jingwai kerpang jongki. Di shaba nganai kapor shai nongkren jongi. Hendak nisoi ngako abani thu shpang jongi mo. Di pastor S Shangpliang ila pendep ya ka BTH ke jongi apo Spicer College. But ila tre ha kabalang tenroj lakumba South nem. But menta pada idan Syah Philippines, but idan hang teiru ban pendep ya ka MTH kepada ka Master of Theology. Di hagani kapor kan open Islam show, but yang khot ya di Pastor S yang pliang inwan shkman manai ya ka khubur. Kuble pi baro haga kerteng bat thiang tam jong Jesus Christ. Kal ba pisha skor ya kan ka khubor. Ngai scam bo blay pen khi ya ka dono jong pi kadan ke jinge thu khana shapang wei usipai ublaman sau jur ubla yele ya ka thma ha Vietnam henre namar ke jingman sau ka bajur la pen kit no yu ushala ka jong kari uni usipai ula mong ka met ka phat jong o nang ta ula du no e ka jing yo I jong o bat ki jingmu chi per khat jo u ki la dum namar ke ni ka jinge shem ka kami jo u ka ha banyai lendi kumba 8,000 mile khnang bakala bandon rengkat hasenda jong khon anda kala poi haka kamra thia jong ha hospital kam kren wat tang shikentien henry kala lej bat bu ya ka kti jong ka halol ka shalang mat jong bat serpai serput man pentingen yu u khon mar kum tahi ulakali mei hatu dei ma phi ngatip dei ma phi u khon usngau thu ma utip ya ka jing tba bat ka jing serpai serput jo ka kami wat haba ka kami kampat kren wat tang shikentien ula terang dia ka jing ta jo ka kami ka jing syam jo u ka pelong yu ku mala penya khlach ki bom jukut here ka jing ta jo ka ni ka kami ka penya sopat ya ki sasisen hatu phila ju mendur bahaba amdon manu bakta ya phi bun snem khamtam haba phi du no e ka jing ta jo ki ba e ki ba thon jong phi kat nu ka jingpang ka donut namar ka ni ka jinya khlat ha ka ni ka sngi na kwa banya sam ka khubor shpang ka wei ka brio namar ka jingta na penya sok pat ya ka sha ka long ying long sam bat sha ka em lang sa lang ha shwa bangi puli ktin jo blai tung ya duai kok pa jing bhap neng kat bangi pliet e ka ktin bu khu jong me to pliru e ka donut jongi buri yang a slendet jo ka ding phna ai bangin sngo bo blay ukran happening jongi yarap yangi bangila ban kta khnang ba an pnya so yangi show Jesus Christ yakini baro ngi pan ngi dwai haka kerteng ba thiang tam jo Jesus amen kadon ka brio haka Bible haka ba ka kerteng jong ka amsham lapan pau baro bangi tip spang jo ka ngi tip spang ka jing e Matthews Lucas Marcos kini baro langur ki nong tho jo ka gospel kim shim lai thu ek kerteng jongka hendaki thu ek jing e jongka bakadon ye ka jingpang mi islam khat arsnem ka bible ke thu bakani ka jingpang ka bari ka baki ken the kim kwa ban ye thu briu lane ban pen pau ha ka gospel jo Marcos kanong ka basan ka khat ka ba arpun riu ni shem hangni bakani ka briu kalawat jing sumar naki doktor ki ba pher ha ka por jongka but let's say kalawat ya ki dawai dashin naki doktor ki ba pau number ki ba tibit ha ka por jongka khat arsnam ka sha sumar henrei ka jingpang jongka kadang jur nang jur kar banang mi ikesngi ha ka ba khadu ki doktor ki la perbena ba ka jingpang jongka kalong ka jingpang ka ba amla ban pen khia hadin kani ka bible ke thu biang yangi ha ba pipli kani ka ju ka khot jong Marcos san alpundrio ba kala du no ya ki jingdon jing em jongka kadu no ya ka pisa jongka ha ka jingat lenti ban wat jing sumar ban yo jing koi kala du no ya ka spa jongka ka ba kham sniu shu kalong ba kat kum ka an jong ka testament barim la pi phai bat nga sha ka kitab Leviticus kalong ka ba khat san ka khot ka ba khat khnai bat lai phulai Leviticus khat san khat khnai do lai phulai phin shem hang tu ba ka briu ka badan ya ka jingpang mi islam la junyo yaka bom khoi hadu nyo sngi bat kino ki bakta yaka yakiru anyo bom khoi tat hadu janmit ka jingmut jong ni ka an
ke jingmut jo ni ka ain ka long ba ka ni ka brio ha ba ka ta ya ka la ni ka ta ya unu le ka nu ka brio long ba ki klat ngit ni ka bom khuat de na mar ta ka dau kam la ban ya shimta ha ki jingeseng ha temple ha ban pnya klat no eka na ki ba ba thon ka long ying long sem jong ka nang ta la pnya klat ro eka na ka im lang sa lang kala du no ya ka jingta jo ki ba thon jong ka kani ka brio ka ma jing halor jing ningkong kala du no ya ka jing ko jing khia ka ba ar ka du ka spa jong ka ba lai kala du no ya ka kabu ha ka im lang sa lang ka ba sao kala du no ya ka jingta jong ki ba thon ha ba la pnya klat ya ka nang ta ka ba san kala du no ya ka nam dan ya ka kerteng jong ka ya ka jing itu ha ka im lang sa lang hatu phila ban mudur hadu kat nu ka jing jenjar ba ka ni ka brio ka ya leng ba le se don nap teng jong phi ki ba don ki jing ki bala ban bun bat hashwa ba pin bet ya ka we ka jing kala mi sa ka we ka jing don nap teng jo phi don ka jing ha ka met jong phi ki jing pang cancer ki jing pang diabetes bat ki we ki jing pang bat bun na ki jing yo ba phi kamai ki lech nam ta ka jing sumar nang ta phi don ka jing ha ka yo ka kot dan nap teng jo phi bom don kam don jam dan nap teng jo phi shem jing ha ka long ying long sam ban pen bet ki kam ying kam sam ka jing bom ya de jing mut ha teng shilok chitnga phi don ki jing ha ka ba ki khun ki kirni ka jing di drugs ka jing di kiat nang ta ki don ki jing ha ka ba phi sngo marway ba phi sngo tumang phi sngo kum bala syak kan ta ya phi bar ka ba khams new shu ka long bala iben ya phi da ka imlang salang bat don ka por ka ba ka jaka ka ba phi khmi lenti kum ka ying mani ban yo ka jing petengen ba ka jing yada ni shem ba ka lalong pun ban ka jaka ba iben ya phi na mar ka jing shem jong phi harenga aingo yu blai ba ka ni ka jing thu khana kam kut ha ka jing ka don ka khubor ka ba sngotanat ba ka don ka jing pelaj ya ka ni ka riu kan thai ka ba pang mi islam na ka ni ka jing ko ki parlo ni la ban phai ka ni ka pon ka bible ban yo ka jing kermen phai ban nga sha ka gospel ka jong Marcos ka nong ba san ka khat ka ba arpunyo ha ka gospel Marcos san arpunyo hang ni ka bible ka thu ba ka ni ka breu ka yo sngo pang Jesus kala yo sngo pang ka jing pen khia ka ba phla ka jong Jesus Christ bat ka ai ka ba ka yo sngo kala pen khi ya ka dono jong ka bat kala ai jing kermen ya ka kala pen thmai ya ka jing mut jibur khat ba dum jong ka parlok phila ban du no e ka jing kwat jing khia jong phi phila ban du no e ka spa jong phi phila ban du no e ka jing don jing em jong phi phila ban du no e ki parlok parjor ki ba i ki ba thon jong phi phila ban du no ya ki kabu ha ka jing em jong phi ha ka em lang salang phila ban du no ya ka nam ka burom jong phi henry ngim de ban du ya ka jing kerman jongi how Jesus Christ kani ka brio da kata ka jing kerman kala ya shaprang da ka babut din ya u Jesus Christ ka bible ke thu ba u Jesus Christ ulawan pai na gadara but anda ula poi shiliang joga duriau lani joga wa galilaya pishem hangta ba kiladan ki brio ki ba up ya u Jesus Christ ba u Jesus Christ ulaya lap yaki but ni shem ba anda habola dep ban yalap u Jesus Christ ulale se ka ying jo ulebi Matthews bandon ka jinga khawai ha ka ying jo but ha ka ni ka por lawan u Jairus balong nong sunshar badon burom u berispa Israel ulawan ban kerpat u Jesus Christ ban pen khia ya ka khun jong u ka badon ya ka jingpang kal don khat arsnam karta bat kala don hatmir jo ka jingyap namar ka jingpang te u Jesus Christ ulap diang ya ka jingkhot jong ni nong sunshar bat ulap pen kre ban ya lenti ban le sha ying jo Henry kan mau bakani ka brio ka badan ya ka jingpang mi Islam khat arsnam kala yo sngo yo Jesus Christ bat ka we kan nong tho bala tip kreteng kum ke Angie White ha ka kot jingele ba kraw kala ya thu ba la kumnu kani ka brio kala prasyang lai sin ha ka ban ya kendu yo Jesus Christ bat ngila ban syam na ka Bible ba ka don ka jingpen idak habangi phai ka gospel ju Marcus kalong ka basan bat ha ka gospel Matthews kalong ka bakhandai ba men ba u Jairus uhan ban ya kendu u Jesus Christ u Jesus udon ha ka ying ju lebi Matthews
Ti kum ta hakasin ka baning kong baka persyang ban kot ya Jesus Christ let's say kala ban long hakatu ka por baki pai baki syak skor ke jingelap jong Jesus Christ hasil yang jong kani ka pung Galilaya nang ta nisham kasin ka baar but let's say kala ban long hakapo bu udan hakaying jing khawai jong Levi Matthias hande da maru pai ba kam sham lala ban tur syakmat ban kedu ya Jesus Christ kasin ka balai ka dai hakapo bu Jesus Christ uyat nanti ban lech ka ying jong Jairus hakane ka por kani ka briu kala nang tlot namar ka doni ka jingpang mi Islam kala bud din yu Jesus Christ kala nang tlot bat lesing ngila ban mudur ba kamla shu utang ban yeng hakane ka por ka yu ibu Jesus Christ wan yat hasanda jongka ka kabuk siar kala poi kala ngukul mar jimut kamtip ka ai ba ka kan le latakan kran yu Jesus Christ lane kan pet yu henry namar ka jingting ba ka yo ba kan du lo ikani ka we kalat haka ba kan yo ya ka jingpen khia ba ka jing pelan kani ka briu kala rai haga jimu je perkhat jongka bahkan syulet bantur persya haga bu Jesus Christ udon bat ka Bible ke thu kumni Matthias kanong ka basan ka khat ka ba arpu fra Marcos kanong basan ka khat ka ba arpu fra hang ni ngisyam bahkan ni ka briu kala rai ka jimu jongka ka ong kumni ladangan syok ta ya ka jankup jong ngan sa yo khia kata ka jinget jongka ka Bible ke thu yangi khamshai haganu kurkom bagani ka briu ka kta ya ka jankup jong Jesus Christ Matthias hagalong ka bakhandai ka khat ka ba arpho haka kitab jong u ongkum ni ba kata ka briu ka blakta ya ka jankup jong Jesus Christ ka kta ya ka remiang jong ka jankup Jesus Christ kai ka jimut jong ka remiang jong ka jankup jong Jesus Christ haka Bible pareng ke thu yangi ba kani kabenta latip ya ka kum fringes leng la man ong ba ka hem jo ka garment jo Jesus Christ but kumta haka clip mat ba ka ta ya kani ka jangkup jo Jesus Christ kala yo ya ka jingpen khia ka snut hu ba ka snam kala sange bantui na ka met jongka but ka snut hu ya ka bor jo ublai ba ka wan haka jing em jo Parlok baik. Haka jing em jongi ni sngo thu bangi hab ban persyang. Man wat yu Jesus Christ. Berkat bangi persyang man wat yu Jesus Christ. Ni syam babun sin ni syak rem. Habangi dua sin ni syam bai ke jubab jong ke jing dua jongi am syam la pediang haka jing dua ka baningkong. Henry ngim de bandu jing kerman. Ngi de ban persyang bun sin. Ban yes not radian ban but yu Jesus Christ plan du jing kerman. Pila abandan ki jing e hagani ka por ka jing pang haka met haka mansim haka jing mut berkat haka jing yadai but haba ki bridge oblay ki prasang bakin wan khamjan shi oblay soitan juwan ra ki jing khangla wan ra ki jing e but ki jing ten ju but ting ki pendu jing kerman ngakwa ban gentu ye phi walam yiki hakjat ju Jesus Christ wat du jing kerman ngadan ke kubor ka babha ka kabuk siar kan sapoi u Jisu usawan ya lingba hasenda jopi nang ta kani ka briu hadin bakal kta anda bakal yo ke jingpen khia ni syam bakal persang man phet no nang ta hande ka jingkli ka bami kat bangi puli ya kani ka jing itu khana kalong balai kani ka briu ka kta ya ka remiang jong ka jankup jong Jesus Christ haka gospel ju Marcos kalnong ban rio kerkhat ka basan han rio Marcos rio san ban rio ni syamba haka por ju Jesus Christ sibun ki brio laong ba kilalet ban kta ya ka jankup ju sibun ki bapang habo Jesus Christ wan haka ni kasnong kat ba ki kta kilayo ya ka jingpen khia ti kani ka ka jingmlien ka ba niu i haka spa snam ka baningkong bat ki babun ki brio kilale yakni bat kani ka kentin kta kami bun sin ha ka gospel ju Marcos na ka gospel ka jong Lucas kumju ti long ba ufrang bat ki way ki real start jong ka Bible ki menjur ba kani kermiang jong ka jankup jong Jesus Christ ka thau ya ka way ka kentin ka baong tezel lani ulong ukenja ribon balasu haki saudong jong ka jankup jong ki Israel ka baki khot ye ka jankup talit tingyo i hang ni ba kani ka dei ka jankup ba ki jupong laring pai sha ka kitab jingkhen kalong ka bakhat san jingkhen khat san ka khot ka balai phunyo hadu sau phuwei
Pishem hang ni ba ublei udah ai da ka hukum senan yaki kun Israel ha ka testament gabarem ba habaki kup ya ka jankup ki de bandon ya uni utazal dan sizit ha ka jankup jongki ka baki khot ka talit kum kadak baki kongu ya ka hukum ka jong ublei na kwa shishu hang ni kapor bangin ya pek ya kanika ka jimut jong kanika remiang jong ka jankup jong Jesus Christ PE ba uni ubenta la kanika benta la than ha kata rukom but udon ya kerong sun beneng la ni kerong blue but ha pi pek hang ni kanika rong sun beneng ka ju mi bun sen ha ka testament ka barem hadu sau khnai sen but kadon ka jinga dei but ka jankup ke jong lingdo bar ka jingka ha ka temple bar ka jingtap jo ka jaka kentang bar man ka por ba ki jiu ki phongi ke jankup badon ya ka ni ka rong sun beneng bar badon yu ni utazal ka ju penki ya ka dok no jo ki kita scholarship ham namar ka kedo ya ki ka ai jingkermen ya ki ba ki don ka jing dei bar ulingdo bar ka jaka kentang but ka airu ka jingpen ken mau ya ki ba man ka por bakio iya kene compare kidon ya ka kedan ka bakumnu ha ka emlang salang Henry ka e ka bangila ban syam ha ka jingkermen ju ki jiu kalong ba kidon ya kata ka jinglong duk hot jo ka hima ba kinja lingdo bat ba kinja e kata ka ka jingkermen joki Henry ka jingkeli kami biang wat hadin bangila puli ka history kalong ba balai ba kata ka brio ka kata ya kermiang jong ka jankup jong Jesus Christ pi ka Bible kam ai ka jubab balai ka kalakta nanti kam ai ka jing percaya balai kalakta Henry ka ai ka bangisyam ha ka history ha ka spa snam ka baningkong kum manglapan i ki khot Bible ki ba kham haswa ngisyam ba ka don ka jinget bi batang da ka bakta ya kermiang jong ka jankup jong Jesus Christ kinyo jing penkhia tingin pek na ka Bible ban jubab la ka long shisha ne em kumni ha ka jing syam jong ka ne ka brio ka rugun thai ka papang mi Islam khat arsnam phai ban nga shaga gospel Marcos ka long ka basan ka khot ka ba laipo hang ni ngi syam ba u Jesu u ai hangi ya kata ka jing sngot hu ba habaladon balakta yu usyam ba don ka bor ka bala mi no na ka met ka jo bat kani ka pen i hangi ba u Jesus Christ usngot hu badan manu balakta yu namar don manu balak yo khia na kata ka jingkta ti kumta ulale ek ka basngolongo ulakli manu balakta yanga kisendran kila lengo bat kam don jimut namar shibun gibreu kilawan upat ba babun belien ulawan man kta yu Jesus Christ ha kata ka klepmat bar kalong ka ba shisha yaki ban jubab manu balakta hakani ka por ngisyam ya u Jairus ubayat rengkat ba Jesus Christ kan mau Jairus lawan man kerpat yu Jesus Christ ban wan khnang chaka ying ju khnang ya ka ban sumar lan ban penkhia ya ka khun ju henry mental pen slam shu ya pen tut shu ban ulak wa yu Jesus Christ ban lek no balu haban kli kani ka jingkeli namar kani ka jingkeli kam idan jingmut henry Jesus Christ ulayai ban Akwa banginya pek biang shishu balai bu Jesus Christ ulakli kani ka jingkeli lalu Jesus Christ utip baladan balakhia na kata ka jingkta ude ban tip manu balakta yu ka Bible ka itu ingi kumni ha ka gospel Marcos kunang basan ka rekhot ka balai puar Marcos san lai puar hang ni ka itu ingi ba Jesus Christ ka bu kli kani ka jingkeli manu balakta yanga ngisyam ba ujisu upet saudong bat ulakmi ya kata kabriu kabakta yu kani kabriu kamla syu ban set kamla syu ban buri kumta ta ka jingting kelawan bandem krup hakjat jong Jesus Christ balik ka khnyu namar bakatip bakambit ban kta yu Jesus Christ namar bakakta yanu utau basyakta un kelalong bam khoi Henry da ka jing sngongu ha ka dono jongka ngisyam bahang ni kelayatu ya ka ka belajia kumnu kelayo ya ka jing penkhia ha ka jing em ka jongka
nang tangia pe shushu ke ka bu Jesus Christ ule aden kan ni haka gospel Markus san lai pusau u Jesus shim la penram ya ka u Jesus shim la mai ya ka henry ong yigini kintien khon wat shapting khon wat shapting ka jingai jongpa kala penkhia ya pa kani ka de ka ka bu Jesus Christ ulale ka basnat kalong haga Bible Greek nisham bai kani ka kintin penkhia la pen dan kam sote la ne sosoken ka bamut la pen em kani ka bru ka wan nakam ta ka jing penkhia ne kala yo palat ba ka jing penkhia kala yo ya ka jing pen em pikir mau ka ka belajia ya ka kam don ka jinga de shu bar ka em lang salang kala du ya ka nam ya ka burom jongka la penya khlat ya ka na ka em lang salang na ka be ik ba thoin hande u jisu ho bo khat ya ka khon upen bna pa ba la ban piang biang ya ka ka em lang salang kene ka jingta kala penya so pat ya ka ne ka brio sya ka balang sya ka be ik ba thoin sya ka em lang salang bar ula ya ka nam jongka ya ka burom ya ka jing itu banadu menta pidan ka kertai ka khun jonga ka e ka ba ni syam shishu hangne ka long ka ba sngotanat ya ka e ka bu Jesus Christ ule pi u Jesus Christ udan ka por nam ta ka khun jong u Jairus compare pilong bru badan buram ni bom dan buram compare pilong bru spa no beret u Jesus udan por ya baro bat hagani ka por u ong yo Jairus ngatip ba pikir ki Henry ngadan ka benta bangale na kamta ka ni ka brio ka bom dan kerteng upen i hang ni ba ulong ukpa ya ki khun swet ulong ukpa ya baro ulong ukpa ya Jairus bat ya ka khun jang u ka ka bla jia hang ni ngio i ba kam de ka ba shu jia rang khat ka ka bu Jesus Christ ukali manu bla kta nga kam de ka ba jia rang khat u Jesus uran ya ka daw bat nginya pet ya sau teliki daw bali u Jesus Christ ukali manu balakta enga kadau ka baningkong u Jesus bo ukali manu balakta enga u Jesus ula ban punya pher ya ka jingta jong ka jinget bar ka jingta ka badep rukom ula ban punya pher ka jingta jong kita gibriu bar ka jingta jong ka brio pi shibun gibriu ki pla ba ka long Kristan ki sumar hukum ki le jinga seng man ka tayo ki rap ki baduk ki le ki ki baro khoi Henry Jesus ula ban punya phe la kata ka jingle jongki kalong ka jingle jong ka jinget ni ka jingle dep rukom kadau ka ba ar pali Jesus Christ ukli manu balakta enga ukwa ban yathu ba ka jinget bi jongki brio kamlong ka dau ba ka ni ka brio ka yo ka jingpan khia ka jingpan khia kam de ban wan na ka jing tabala ni ka jingta na ka jankup bana shalor kai ka bu Jesus Christ ule abo upen bena ka jinget jongka ka yo khia namar ba ka ta da ka jinget ka dan ka jinget dei ka ba shimat bu Jesus Christ ka de ka jingta na shapo ha ka jing shania tali ho Jesus Christ ka jing ru blai jongi ka jing le hok jongi kamla ban pen em yangi ka de ban long ka jing shania tali ha ka jing ia ka jong Jesus Christ ka ka bu la le nam ta jonga om de ka banga ngala le khnang mangala ban yo ka jing pen em ka jing ru blai jongi kamla ban pen em yangi ka Bible ko ong kum ni ha ka kitab Isaya ka long ka ban ri pusau ka khat ka ban riu Isaya han ru pusau riu ko ong ba ngi long ki bom khuj bat ka hok jongi ka long kum ka jan jot hakmat jo blai compare kan nusin ngila ban le hok ngimla ban kamai ya ka jing pen em namar ka jan kup ka hok jongi ka long ka jan jot hakmat jo blai ka dau ka balai haba u Jesus Christ ukali ukwa bakani ka brio kan pla pat ba ya ka bor jo blai ya ka jing pen em ya ka jing kerku ka jing thmu jo ka jing kerku ba ka gospel ka terwa kam de ban long ban buri henry ban ya thu ya ka bor shkwe khnang bakin yo ka jing kerman ka dau ka basao bali u Jesus Christ ukali ukwa ban pen itu ya ka ni ka brio da ka kerteng ukwa ban ayaka ya ka bakala du no ka badon kam tam ha jing em jong ka jing siu spa fi da ka ba khot ya ka khun ka pen i ya ka kam jo ka jing siu spa jong Jesus Christ namar ha ka kitab Isaya so pulai ka khot ka baningkong ha ba Jesus Christ khot da ka kerteng ka pen i ba ulo siu spa Isaya so pulai da khot baningkong ko hang ni what shape ting namar ngala siu spa ya pi nga khot ya pi da ka kerteng jonga ka ba snot nat ka long ba Jesus Christ habo kren ya kani
Bat haba unong tho jong kani ka kitab upnan kami kitin sispa upnan kami kitin Goel. Bat kani kitin Goel ka Jude ka kitin Hebrew ka baki penan kam haba piladu no bat phimla ban siu karam ngidon u Goel ubala ban siu pat ya karam jong pi. Bat lada amdon syuk gi bahaying hasam piladu jaj udon u Goel ubalong uba beteng kum balong ubawas ya kadut unong beteng ya sembai jong ka pating jong pi. Bat haba pi long brau ngidon u Goel ubawan ban sius ba na jing long brau jo pi. Bat hang ni u Jesus ulong u Goel ya kani karukan thai ka papang mi Islam. Ka ba amdan ka kerteng, ka ba amdan ka jing itu syu na ka emlang salang ka bala penyaklat ya ka. Di kalong ka pas ngotenat hang ni ba ka Bible ka crunch phang ka ka ba kani ka brio kala ya syam. Bat ni syam syu sa ka wepat ka daw. Kaba kham sngutenat hagani ka benta kalong bakani ka jingkta jong kani ka brio kala pelong yu Jesus ban kta yaka ngamudur yakani ka jing syam bo Jesus unjen dala syim yaka bat kedup yaka unjen ong khun laslem omnan bakta ya pi mentang la kta ya pi bat kani ka jingkta jong Jesus la penyesok yaka om tang syaka balang om tang syaki bahing sam ke imlas alang la penyesok yaka show blay ulah sius pa ya ka kadeka khun ke jong blay hadin kani ke jingji ang syam ba ujairos udang don rangkat hangta hendak ke ega bangi syam kalong ba uyo sngo ya ka khubor ba ka khubor kalong ba ka khun jo u kala kala kipol ki ong wat nam penwit syu yu Jesus Christ kum tau la sngo diao ba sngo du jingkerman hendak Jesus ong jairos what thing what kuslai yang nyelet syaka ying jome ka khun jome kadang yo thia bar kum tau Jesus Christ ulalet bar haba pipai syaka gospel ka jo Marcos anabo Jesus Christ ulapoi syaka ying jong u ula shim yaka dakakti jong u ulakta yaka Marcos san Southway ula khot yaka dakakerteng bat kala ki empat hakachi clip mat Ujairos sabo yu sngo ya ka jingklat no jo ka khun usngo pala kumbala penyaklat yu shiki bom jukut Henry da ka jingkta jong Jesus la penya so pat tiga ni ka jingye thu khana kamde ka basu jarang khat bala bu jingkan mau hakini ki lightly ki gospel kini ki nong tho ki don ka khubor kani ka bru ka bapang mi Islam ka yeng parsi yengi ki no pop namar ka pop ngira long bom khoi namar ka pop gil hapno na ka buram jo blai kat kum ka kitab Isaya san phupra ka khot ka baar ka pop ka penya khlat no yengi no blai ni de kam ya nur ya no man wan man penya sopat yanga ba ya pi sho blai u jisu hagane ka jinge to khana ula shakta hagane ka briu ka bom khoi kat kum ka testament ka barim haba u bom khoi ukta yo bo khoi u bom khoi ujuyap ni syam yakani haga jing syakri jong ki lingdo haba ki rung syaka jaka kentang ki haban pen khoi jelade lamda kum takin sha shoyap hapo jong ka temple ne ka tabernacle nang ta kadon ka jinge thu khana ha ka Bible ka bangila ban syam ar Samuel kalong ka ban riu ka khot ka ban nyo ladon hangni ubriu ba kateng uzas ha ka por jong u David u persang ban yada yakani ka senduk ke jutang nak bahap ha ka jinge lenti henry da ka jing tmu ka bahaban kta ya kani ka senduk ban lat nak jing hap ni syam pen ban uble u sho ya u da ka jing yap namar kambit yu briu ubam khoi ban kta ya ka ka bakentang ti ha gani ka jinge to khna u wei na pedeng joki u hap ban yap but u Jesus Christ u sha ba an kta yu but la klalong bom khoi ha ka jaka jong ka briu khnang ba ula ban pen im yaka ni syam bo Jesus Christ ula shimno ya ka jinyap halade kani ka briu kam shim la yap ha ka khlemat ha ba ka ta yu Jesus Christ namar ka Bible ka kren ar korin ka long ka basan ka khot ka ba ar phuai ar korin san ar phuai hang ni syam ha ka Bible ka ong ba u Jesus Christ bom tip ya ka pop ula long pop na kam ta jonga ba jong phi khnang ba ka hok ju u kan long ka hok jonga ba jong phi hang di Jesus Christ ula kalalong unong kit ya ka pop jonga but unong kit ya ka pop jong phi u Jesus Christ u yap namar baki bom khoi klakta ya u ula shim no ya ka jaka jong ki ni la de ban yap u Jesus Christ u shim ya ka jaka jong phi bat jonga but hadin kani ni shim bakani ka brio kam sko le ranchu
nama la khot yaka da ka kerteng kani ka brio ka juburi la de na ka em lang salang nama la nyo yaka ka bom khoi u Jesus Christ u shim no e ka jing le ran jong ka ya ka jing iben ka baka ka sho ha ka kitab Isaya ka long ka basan pulai ka khot ka balai ban re u Jesus Christ u shim ya ka jing pang ka jing shitom ka jing sha ban ben nama ka pop jongi nama ka jing rangkang jongi la pen shitom yu Jesus Christ Jesus ule ya kani namar u ya yanga ba japi u kwa ban penim yanga ba japi bar habang ni pet ya kani ke jingjia haba u Jesus Christ u khot ya ka ka kerteng khun ka pen kan mau yanga ya ka jingkular ka jong u blai ha ka shi thi no kong yo nes ko nong ba lai ka khot ka banin kong u yo nes u ong ya ki di kentin ki ba sno tunat hadu kata kata hak mi phi ka ba kumno ka jing jauh pa bol ahengi ba an khat yangi ki khun jo ngim tip ka ai ka bangin salong hende ngilong ki khun ki jo blai Jesus u khat ya phi ba janga ki khun jo hatu ka ne kam ne ka gospel ka khubor ka ba ha jo ka jingpen em ka bu Jesus Christ la le nam ta jonga ba jo phi ha ka ne ka por na kwa bangin sha skor ya ka ne ka jing ruai ka ba an ruai de filayada nyota ka khubor ka ba thu yangi ba compare kat nung layak cingai no blai to yang slur batur syakmat ban kata yu Jesus Christ nama ukloi ban kata ya phi ba janga ni kwa ban dan kan ke jing penya sopat how Jesus Christ Marwela shakkentai pat la sha iben Jing em clam jing kerman tang jing ya ban ya ben shat ngai na ki pat ba ya ka kismo chakya kat ars nam ka pang mis nam panchan ki salya te kayo snow pa chisu shata ba Jing kerman lam sha jing et ya ubakan let ben leng bapat bababon sha uji sukai tor compare jakat ke baja ke yang beda jislo ta jing kenyo ha jing char char ya jan jung Te kom tahi kasyaw yabor Jing pang misnam kalaja Mar kom tahi Jisu U kalibat berta Don ham ne manu manu Bakta yang Ta ching shap tiếng ha ching smoret ak cha chung u ka pla kan ra de mangaken pakta ya mir ta da jing it ba jing slolen ba da kmat ba po samke u da on kon ba ya jing ya chong pi ka pan god hi pi Leng mapad bababon Sha uji sukai tor Compare jakat ke baja Ke yang beda jislo La jing kenyo Ha jing char char Ya jan jung u kakta Te kom tahi kasnaw ya bor Jing pang misnam kalaja Don manu rimanu Let's see hapdeng trong pi But jing em clam jing kerman Ba soi tan u cam kan ti U Jisu u long u chu Mình hen nên bát mình ta Tô đang en ba ya piru La
jing it ba jing snow lamb ba da kmat ba po sam ki uda ong kun ba it jing a chopi kapan ko thi pi lên ba jing e ba bun sao ji sa to ai to cầm phe cha cát cơ ba cha tôi em bây ta chỉ số tôi bên đam red ha chinh char char yêu u tục nè bật ta để con ta hi pin mát ya bồi chinh quang mình xiêm kiên sa cha lên bát chinh nghe ba buồn sao chỉ sự tôi ai tôi cầm phe cha cát cơ ba cha tôi em bây đà chỉ số tôi bên đam red ha chinh char char yêu u tục nè bạc ta để con ta hi pin mát ya bồi chinh phong mình xiêm kiên sa cha Parlo ngila ban pang gum gani ka brio ngila ban yashem ki jing tenju gum gani ka brio ngila ban don laki jong ki jing yashem ka jing pat jo ka long ying long sam ka jing kerni ha ki drugs ba kiwi kiwi lani ka jing penya khlad no phila du no ki be e ki ba thon jong phi phila la ba nyai sakman o ble la slamba le se khat ars nam phis ngau kum ba philong marwai phiron kam yanu re yanu ba phi kwa ban kta khnang ba phila ban don kata ka jing shem pat sa shisen lani phi kwa ba don manur manu ban kta ya phi khnang ban pentingan ya phi u Jesus Christ u ai ya gani ka jing terwa ha phi bat hanga ha gani ka po lan phi don kam ya ka jing kta pli ka do no jong phi sha bo Jesus kta ya phi ban la phi sngo ba phi don kam ban kta yu phi la ban shim ni ka po ban kta yu tung ya duai au ble bok pa ji ba hap neng ni ai ngu e cái gospel ka ba me ai hangi ho la pnya khlat ngi try nomor ka pop henry ngi dan ka jingkremen hu Jesus Christ ba ba ngi kta yu kta pat yangi henry de u Jesus bala shim no e ka jaka jonga bat gini baro ki bala banyu sngo ye ka khubor try ni pendem miladi hakmat jome au ble bok pa to kur khu yangi wi pi we compare try kat nu ka jing siam ki jing janjar ki bangi ngi kanu ni tep ba ka we ka sngi kini baro kin sakut no yin se sngo bo jisu un wan ki lo ji ka breng pot un khot yangi ki khon kan the ba khon shin rang jo ngi long ki de khot jong ka long ying la de ka hima ba kin jaling do bat ba kin jas em ni kwa ban yo e mission ko try ha ka teng u jisu ngi dwai amen. Kau pernah ikut beli Pastor S. Shang Pliang, namta ke kubur, nak ketin ke jong beli, berangit skem baru nangi, layo ya ke jingkerku, ke badap dia. Berhagani ke port, ban penwai no ya kani ke jingiseng ke jongi, in pai sya ke number ke ba arspa ar, ke number ke ba arspa ar, ke ba kerteng nadu jisu wan hanga. Bat andala dep kani ke jingruai. And Kadi Church Pastor Jungi, Pastor H. Maulong, Manai ya ke jingdoi penwai. Ka jing kelam, ka jing im jongang, nadu Shaya mensim kung banga kwa shisha nadu jisu uwananga nadu jisu uwananga nadu jisu Sim slay da jing men kum ki deo ba barbe
ablay pa jing yu bab neng ngi kwa ban ai ngo ye meu blay hapdeng gijing ele bangi kendo medang ai gi kum gene kalan ban sakri ye meu blay but I try hakene ka por ngi ai ngo ye meu blay yi khubor ka bemilai sam ngi leng ba sakri jong me na do gijing ruai hado gijing pulei kten jong me but hado ka mission story ka bala ai ngi leng ba ipen silent peryong but kum juru ye kasaba school lang ba i Mrs. F. Karpran but kum juru ye ka jingseng arsin ya bangi yo lang ba shakri jong me Pastor S. Changpleng but I try ngi ai ngoro lang ba ki chik shakri ki khon samla jong me but ki long kami ru kum jo but ngi duai ba me blay men krkhu ye ngi wei pi kam tam ye ka balang jong ngi but kum juru ki ba yo siu lang ba ka ne ka jing shakri jong ngi hakane ka sngi ba kandang khoi ki jong me kerku yang ia try lembag jing kerku nak ten gejong me but I try abe kita kubor bangi la yosnyo ngim depan kelet I try ngi depan risumar khop ki do not jongi kenam bangi la ban yele ye ke jing penchoy bangi kendo hakane ke perthai pom but I try kene ke por habawai no kene ke jing selok jongi to ai ba ke jing ej ba jo me blek pa no bom jukut men yai teng ban ej ban ri ban sumar ngi wei pi wei ke jing selok jom sem bakoi unyai peteng ban slok ban ngi kam tam hakine ki por badap tang jing le jing siosi hagalong yeng long sem ki jongi bar kum juru da ki jing ai ukon bamarwei jom Jesus Christ balawan sayam nam ta ki pop ki jongi a try to ai ba kini lai we jing long bay kinai peteng bador kalem ban ngi I wei pi wei ki ba yosnyo ye kini khobor jome leng ba kini ka video hakine ki sngi ba kentang khoi ki jome na dong ta hado ki bom jukur rukum jo amen.